Ki nong snong jongkos nong Lapangap hapo West Giant Hills District kila yo lat ban ot biang ya ukuba uba kyrpang tam na kisnem ki balalen hak arpo tarik risau hadien kat sngi ka jinga kan ka bajur bat ki nong snong tapan kate ka jingot lat ban ot keba biang kala urlong hadien ka jingshim kya jong sorkar jila ka balaya kren bat ka sorkar Assam bat ka Karbi Anglong Autonomous Council bat ka jingtre borba jong ki bor penyai district jong ka West Giant Hills District bat ka West Karbi Anglong District ki ba pelong ya ka jinga kenduk lang jong ki Lapangap bat ki tapan nakapor syakapor ki nongelam snong jong ka tapat bat Lapangap kilaya soy ya ka soskolar ban penek pensa ya ka jingshong suk bat banya trilang ban wenge kinu ki jingbam ya sngotu jingmut da ki jinga keren bat ka nikala plilat ya ka jingot ke babiang palat sanspa ngot ki nongshong snong Lapangap bat na ki wei ki snong kilaya hiar sha ki penthor ki hali ban ot ke ba ha ka jingsen ran jong ki polit Assam bat ki polit Meghalaya ki nongelam bat ki dikhot jong ka sunjuk wahe snong ri jaintia kumju ki kinhun seng bhalang ba pher nalor ki wei kilai wan senran lang ki nongshong snong Lapangap habaya kren bat kilat pathai kubor u superintendent of police ka West Giant Hills ujakpal singh dhanau ulay thu ba ki borsenshar district jong ka West Giant Hills kila haban but ki kindon balabu da ka West Karbi Anglong district wat ki don ha ka ni ka snong ban a jinga da ya ki nongrep ban ot yaw ka ba Sir, morning, sir. For this, we want to know the assurance. Tomorrow, whether See, as SP, it is my responsibility to ensure the safety and security. It is immaterial how many people have been agreed. So we will be following up on those conditions also. There have been few conditions from Assam side. So we will be following up on that. And we all hope and believe, and we are fully prepared that peaceful harvesting to be concluded. U chairman ka JAC ubadeiru president ka sunjuk wahe snong rijaintia ma elipon ulakin tui ki briu ki banabar snong baladai ki wan Lapangap kini ban ra la ki rashi ban nyarap ot keba bat ban lumban lang ki keba omban yawan perta slogan namar ka jing perta slogan kan penthot penban ya ka syong suk syong san ya ka baladap ban yakren penbaj bat ki Karbi ya do mentahi na markat kum ka jing yai nanti ka jing tristom jong ka JEC ka bala don lang na do ki rangba snong nang ta ki seng bahalang bat ki nong song snong ngilaya nanti mengina persengau ya kani ka sorkar bat hadiang ta ka sorkar jong kamtam na ka district administration apo ka jinglam jong i sar jipasa barangkat badi SP sar Jakpal Singh te gilalaban solve learning ngila yo ya kani ka solution manta hi ka singi khamtam bagi te ki perlok jongi nang te na po Karbi kila sedang bas nguthu ya kani ka jing na mar ka jing koridor hi jong khau kuba ka bagalong ka jing im ngim yo khau kuba ka mur ngila ban yap kala long lapang bala yap te da ka jing ya kren kala po ka mi ka jing ya kren haba DC jong ka Karbi Anglong ila simkhia ya kani kam ngila yo ban ya kren ba pan menta ka singi la pendep ro ya ka agreement kidan ki kandon ha ki kandon nginam yitho angni namar kidan ki ban ngahap ya pe ngahap ya wat te ya ki ai ka ba menta sho ka don ka jing singai balasal singi ro ngina katkum na ki nongelam jong ka law and order le ni ki ba pe na do SP baru ADC baru DC hero kumjo jong ka West Gentia kila ai ka assurance ba ka long singai ni ki pa ba te kata ka dai ka jing karpat jong ni pa ki pa ba ki bawan yaram na do ki sang bahalang ani ki rang ba snong la no kini kuno kim dai ban wanra bar ka slokan la ne ban sim ke ki jing ya kanat namar na bun than ki pai ba hang ta kan sawan ka jing sniu pra pai ba namar ki bhoi ro la ne ki Karbi ro nang tai kin si yalam he te kin tu ka ne ka don ka jing kan tu la ne ka don ka request na ka site jong ka JC ba maro kai ba yang wan sene kin ra lagi rashi kin ra ke bala ban ya lum ya lang yok ba khau nakalang sunga tinga ai ka assurance ba ngirong in saya isa kamat nakalang ka JEC binang la syo pan scam ya kan ka jingsuk mon ra ne kumbolong mun swa ha ki gi spa snem ki bala jai tang ka tai ko ble sibon ta da bini ta sni si yaw ya yam ni si yaw em diu thia em du chong e ta yaw nei ka sni na ai da wan kini ki sorkar yong ka Meghalaya yong e as nyaw kumen do kate tang chong ya le em de re ya le ba la wa poi ba se ya le ba wa
khrup na bai wa này nhau tiếp đây ung nhạ comment kia wa yo này ta đâm dụ yo ta có xin ta poi y ta bẹ của y poi y bẹ của y yo y rau ta đẹp ta xiết thì cái y ta có đông với cái y ta yo pong yêu ta poi này nó ăn ta yo yêu ta xin comment ta phi ta mình xin lắm poi khrup na bai và ya ai saya komen orang sakam ter saya jad wa wan gini hek sorkar yang i dah saya komen itu ya saya mesin itu imja ki kon ki nat yang i mante te misi ya yam ga ber on chi thau te wa ya yam ong pat ya du wai pat yo belai kerat to tang mai hi wa ye le gini ki kam to ya rap i yo ko bai im ki kon ki nat i yo kon ki nat yo la skul no man san to i hakan ka rep baj te la da ka rep te i te da kut hi gelat luti i kam sini em khan da ga rep hi te lại na ga rep te i te chem thau ka thuk hi so khan quan ga rep hi là diam yo hi ki nu ku ba te một te yap lut hi ka chnong ga thau i kon gi nat te ni man ga da yo này te ngọc comment da ki kon ki nat le de yo ja ki please ya bang wan di pli ko ya rap kini ki sen kini ki magistrate kini ki kulit hi yang Meghalaya hi baro tawi nya e ku ble hi o ki pli baro hi chi chnong chi thau wow wen ki pli ya rap hi kam ni ma ong ajan em dari sarkar mari wa pach wa yo i ne han pa ya de nang win than ke beli ke sorkar ke em lang seru itu nyok komen hadu kate waduh ya gam tete es mayo kate daga bam ga di egi beli ni lek beli cak citom kate te sini kadia dek kate ya yo er kate wan egi beli sau belai su keliang iki jing lek bahaya ki yang jing wan yang gi hek sorkar yang